Halo perlok te sasi pat ngami agani ka uai ka channel ka batmai te nga kwa ban yathu ipi perlok namar ba katu ka channel ka jonga ka ba pi phila ya subscribe phila ya don mentalang bat nga ai khule ipi te katu ka channel ka jonga menta kala don kanu ka problem ka banga ngadang wat jing tip menta te kamlong su nga ngamla su ban peran kam ya ka ngamla su ban upload video te kumpa POE labun ki video ki bla su upload hang to kila don ki bala penan kam ya ka ta ya kan ya ka to channel ke jonga te suspicious hi ka ba direct hi ka long ba kuma dan ki kuma ki long ki YouTube channel kumon ka dei ka la sa hack le ne la sa le dusman hanu re hanu te omle le ya kata ngadang wat bat ngan sala hi ban recover ya ka to ka channel nakaliang jonga ngam don kono ka jing sngau phla namar ki bun ba ki baja bat ngadang persang hi ban wat jing tip bat nakaliang jong ka kan di YouTube help bro kila persang ban tray ban hadin katu kat ni salah ban recover biang ya kan ni te ya benta nga kwa ban pensai ba pi ki balong ki subscribe bar jong katu ka channel ke jonga te na ya page gi video da pi siam kono na ya sngopla nomor kalong kaset long kom ni isa yu te piru ya sumar ya le ba ya ki YouTube channel pimde ban ya yu than page kino gi message ki bawan hapo ka Gmail jong pi ban page bah ban study bah te manga dan hi ka we ka jing wakla ka we ka link ka ba klik ngala sa kumta mo la sa hak te ubahak ya kata udah po Amerika te ngam keno yono bat ngadang wat jing tibi hadu menta bat ladang ayo bat ngasiam ya lene ya no bale te utarun sangat ha jing yu nomor mentang gedang tre ya kata kelenti ban wat suai kita mo kinong lek sniu kinong yu te kani ka sajja man laki YouTube channel te ki yu ba ka channel jonga ka long kumne ka yu te ki bon bha ki bri ki batargat yono la bande ya phiru bagile kumba kile ya te pelok na ya snowfly ai tinga nga sedang ya kane ka we da ka YouTube tama ka batmai menta te ya subscribe ya kane pi ki subscribe ki bala don lupa ki ba yu subscribe ya kane bat yarab ban penembang ya kane ka channel ka jonga kumbangan jupen mi ya ki video nam ta jong pi sibon ki jing yarab jing yu te nice ngoklai kata bat pi sim ka ai men sim bujong pi ban ya trelang bat nga ngenang ya penmi ki video ngan sedang dagan ni ka YouTube channel ka batmai ka banga ai kyrteng nongri an Teibor ma i log bat manga te ngala le no daga we nomor ka sim jing tu te ya mentahi ka bang 4 la ban recovery ka tu nganang penyaj pada ni te nga kerpat ya pi baro apnya share ya ka ne ka video ki yuma penya share kanang ba baro ki perlog ki ba subscribe ya ka channel ka jonga kemot kin yo jing tip andai kin ong ani nomor kila don ki ba phone yang ki perlog ki ong ba balei kalong kumne ma balei fi upload ki video kum ton ha ka tu kila upload ki video ki balong kum tu ki game ki yu ma nomor utu uba le se uba la sim ya ka ni ka channel ka jonga upload ban pen i ka dot khamat te upload de gitu te ka don ka yu te menta ngadang kumbang ong mo ngadang don ka lenti bangan wat ya kita wat om sngo phla bat wat om sngo ai nomor kani ka sajja tengi de ban long secure ba ya ka channel ki bale YouTube bat kum juru kitu ki bamle YouTube ro ki ban secure ba ki ba penan kam ki ki online pay kum ki Google Pay ki net banking kum turu ki ban check ba lada kawan kono ka email pimde ban klik lumar nomor le se nakatu hi kila ban yo ki prio ki ba hijack dan kita ki hacker ki bala ban sim kabu te to kam lilei nomor to ka jing yu kam ngam da sngu yu than nomor ba nginya ya be kum ne ba long nginya le ka we ru lilei ra te to perlok nga Shipensai tangga ni sa pi te sngobha ban ya rap ban subscribe ya kan channel ngin saya sedang biang daga waipat kalenti ini ya sakmat ya khubli sibon kan ka por ngan pen kut no ikan video